Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai yapi ki prolog projor baro sa sisin nga penjang subhaya pi syaga ni program ki saw ayam ki por balawan ra dong san hima ti prolog kumba pilai i ba men hakini kisni kita yo baladam nilayo banyak keren bat shibun ki riu champang bat nilayo ro banyak keren bat ki pajba ha ka bagi nyo snow ya ki jingmut jongki ha ka bedai bat ka election ha ka bedai bat ki jingkala ki bagi ni ka sarkar ka pemerintah ka lawan ra bat rung yo snow shibun ki bagi pajba ki lapun snow ha kaba ngangai scam piru pilayo ya kita kijing bentoy tikat kum ki comment section ki bangalai i baki pa ba ki kwa pade bangin nang petang susu ya kini kam bangin lai sngap ya kijing mut jong ki pa ba ti mentang i don hang ne hasmit hayo smith bat bangin yo sngo pade ya kijing mut ya kijing pun sngo jong ki pa ba hang ne hapo smith ka e ka bagi don pun sngo ti hagani ka por prolog kum bangaju ong klem de penslam te ali no mentang ka ngin sedang ni gani ka program ka bangin sngap ya ka jingmut jong ki pa ba hang ni hapo smith sengkum no haba pisa yo yang ya kene kalan kene kenti bentaban tap food ni snem benta hadin jong snem ajakat pra ya chiên nó đâu biết Skok man meken mo. Bot. Sinam. So masulong kem cu ba i na kon long chanai ta. Chu em mi tang ka chin le chang wala chong he ya kata-kata lo khat ke nu yang le shantan so thu ba he la. Chu long mo ngi skok man bala poi ni ka. Ching chiet yaki nong mat chaka yang do bar thau an. Te kalong ka kam ka ba hadu kata begini keren habide barki nong mikmat. Namar ka ba ni kong hi kum usam la. Ngakwa ban pan phai syakari bat kacak meriu hi bro kawai. Babun sien na kinong yalam. Ki keno ya ki pat ba. Mereka ka bangayu ikum usam la habakum kani ka election. Ngasoban ai kublai pi ka dei ka sien ka ba le se ka dei ka cipenyak chung blai. Bangla ban kendu bat pi. Ka ka ba kum usam la ngasrang kalong ba. Kindon sya ka cingrenti. Kini kinong yalam mahmat lai pun rungut. Bat hang ta ngan hi ba ka cingrenti chong ki pat ba ki dak pholak pat kanwan. Bat kata ingin la bat kala ya kadul kadar chong ka ri bat kacak meriu habangin ciet. Ya kini kinong thau an da kini kinong mikmat. Nak konsumsi ka ba pel nama kalong ka ba tan lada na kalyang chong kinong mikmat kem siam pak la ban renti ban ye trilang ka wai kini kilai pendungut ka ong ka ba tan bing kren da ki pholak ki pat ba nong snong chong kal chala mi kala hi brak wai ngai scam ba leng ba ka ni ka ba menta ngai soi i hi ya ka cingkala kum ba ki pat ba ki trang ki angnut la ka no ka cing sngo chong ki simet aga jing perkhat chong pp kwa ban pen thmai no nong mikmat ni kwa ban jet ben ojo ni là quả bên phần thâm mai cái ba là nghỉ xây vào đi yo ba kumu pat nong mikmat pi kwa aga ni ka kenti ba menta Kuat. Lada. Pidon kita kena pagi pagi kita penriu tu. Kum kita ai. cắt bây chiết bắt về là đi cả phù thiệp rồi yo ba kumu pat nong mikmat pi kwa Kat kum picing pet cu ji en yu boi sempang badu en yu boi isu ile da ki en bom ide badu en boleh da ka kam ka bade. Mar komentar ti yu ai ben ba buon ki ba thiel da pisah la na da ki en ki ba itanat lah. Te yo bro bisi siap buon kim kwa ra ten mal ba kwa no ki en ki ba yo no menta kim perkhat re kalau we chu ki kon ki tei chong ka im lang ka sa lang. Aka la ka chong ka konsumsi kumah kani ka konsumsi ngimla ban len kidon ki kandidat ki ba setting kandidat ngimla ban len udai ubala ban le pha hak chi dai bat ki duk ki suk ki rang di habe dai bat ba den ngi ba udai u brio ubami syakmat ban perta nam ta kari bek cek meriu ring wan so nu kandidat perlu ngi ba uyarap nam ta ka duk ka suk te kadon ka ka ba syem ching ki pet ba kum kani ru le se ba kum ki brio ngi kan mat ki ching ka ba khra ba kum kani ka por ka bam ta bagen pha syakari lani ken pha syalo chong u khiu cha bat abakum kani ka por hi nga akipat ba bagen
yết ya là đi bậc kiến bu ya đi cái ấy các bà khăm don kam shwa ka ri be chạy meriu bậc ngakar pat de kini kinong khmat kalong ba nalol bậc kirap ya duk usuk bậc kin ya sa du nam takri bậc ka chạy meriu bậc kini pa du ki ba sa nam takri bậc ka chạy meriu bậc kin le bha pat ya duk usuk bậc kin ya sim ka ching ya kaleng ki ba dula hawai kin pan bha na shwai ki ba dula kin sim ka ta ka ching kli bậc ngad dek nges kem balang ba ka ta hi karwan ka ching kala nak banta ki khon ki char chong ka bri unyu tra kat kum ke jing ujung pi da ka babishari ki kam jong ni ka sarkar ka bamenta ma ki ki bakalale ki ba fidan ban ajmut pat ye ka sarkar ka batmai ye ka sarkar ka banwan và sợ sát vềถึงกันดิกาสกาลวาริมแต่sợ sátกันยีอุปบะไปลังตัดรถกามาลกามาตาค่ะยันยีนองเรียบเลย ti ki ki jing kentu ki ba fidan ban ong ha ka bide ba ni ka sarkar ka batmai ka sarkar ka banwan ba ka ka ba ka dei ban le na ka banta banyak ba jong ka jelahi parok kowe bat khamtam ni ka banta ki nong rem ni ki nong di dukan trên đại hội hay tao nông chập ô bà làm cái lệ kìa tại là ý thua bất kỳ về cái anh cái chừng câu bọc vô và hát malang kum tu sarkar bla diap long isale ama bon bi yakhi kum tu ko long no ga wer kham yaj be mata ga yaj be tu ki chingi perkhat kam ma ki gen apo assembly ya ben long ki yaj be rinti ni alam pai chej ben ro chong ga rikasi là buồn cái chuyện khỉ từ quạ thằng chuyện sức bên nào mà sinh shell sarkar cái bọc nọ quạ được chuyện sức á ní đơn chuyện sức chú hết được có thể cả năng mỹ cái exnem thì cái exnem năng buồn cái chuyện năng buồn cái chuyện khỉ chú năng ngô cái này cái ta lòng hà là đây tụi im cũng bỏ ngay tăng này chú năng tụi lòng nó ra tăng bắt đầu ngô cái cái lia cái ring cái ruột bắt lòng buồn tăng cái chuyện cái màn cái đây bên bách ba rồi bà gì rồi bà nhạc ali ông ở chơi phang này cái tra kam long dali renew permit to long kam simpor plata dal phan tang sngai ro long la sha phan permit long da jiwa bala tong asat ta ben di ben sim khi ba tang sokara pung ti serak mang tra kam di ben sim khi lang yum toy lang jiwa dok ba bala ma tas la ben habide bat ka sarkar ngimla ban len kadon ke ba ka sarkar le si kala pensungsi ya poi ba ngamla ban kwa ban kedokti bat kadon ke paru ka ba kala le ba nadu ka por covid kala yarap sibu ni kipat ba bat kadon ke paru ngi pej lang ba ki media ka bala pensungsi sisa pat di upat ba ke ba ngayu kalong ba ka politik sabok kecela me kala sniu palat hadu kata-kata babun sini nak ikan dia kila perkhat no ya kecing mentoi simet nam ta kabut bang hala kecong kursi kem perkhat chu nak menta ka cing ba cong ka beri unyo trap bi brok kowe pi ngayu ba le si kan tip tenrai ya ke ba kan ni ka sarkar ka le nam ta ukur sam batang ka we ngayu ba kum kinong ya sa nam ta riba kecek meliu habalak ta ya upur usam menu upur cukta ban penbalem ban pencanai lem kenang bangin yo no upur usam bot kira henrei ngayu ba leng ba ka cing ya khan cing mentoi simet hab ba jan tenru hab ba tenra ngayu ba ka kani ka sarkar senrop kam dolong ka sarkar le se ka ba ngakwa bat ngayu ba kan long ka ba ngayu ba lada kan ka sarkar kan wan lada ka sensar lada ka sarkar banwan kini kiseng dulu kan sensar himarwai lada wan ka NPP kan bat himarwai lada wan ka UDP kan bat himarwai ngayu ba tang kata ka bala ba lana mar lada bon than ki sarkar sendrong ngayu tang ka cing bu aj bor bat kan ka cing bu aj bor leng ba ka cing khwan montoi simet ya ka parti la jong ka pen kata sisa ya ka ribat ka caj benriu namal manu bong kwa cing montoi simet iya ka por kum ke election ni ki pen pau hi baro ki kwa nam ta kri kecak muli baro ki kwa ben le bahai ta duk suk baro ki don la kecong kono rem reng i bakut adim ki la chop baro ki don ta kecing tubu nak benta ka bakam ba sha yala di simet ma pi ki ba shong de hang ni hapo yo smith pisngo ba kani ka jingle jong ka sarkar ha ka bede ki mar ki mata kam ta muni kwa ba tompo ma pisngo kum no ki jingle jong ni ka sarkar ka bede ki mar atau ki long ki batat ni ki barem ni cả yêu tôi cũng tốt hay cái kinh thằng bà lòng là đun na phải cái yêu thôi là dập kinh nông nghiệp thôi lại hiểu đồ phái cái mình ta suy niệm này các công cái yêu cái hát lại hiểu đồ phái pergo ba man ra tanya hap chỗ đấy hap cái này te ha ka bede ba ka jing kerdo kam jong ki samla namar kum balai i mo na ka por ba hakikot khobor ba ki lat pathai ru ba ki kam ki bon ki balai tam ka sarkar ba kam them ti kum balai i ba ki samla hapo ka jelahi kishu ya charom chaneng klem kam klem jam te ka ba pidan ban ong ha ka bede bat ka to ka jing long jing man jong ka sarkar ba kam them ni ki kam
pi ha bede bakataka cingkeli cupi ku blai sibun te ha bede bat ki samla ban ong ba ban pen buri no ya ki kam ki cham ki bede na nam banta ki samla hi kenika kam kacang mas ngoba ngan perem ha bede bakanika banta ya ka sorka ngam ong kon noru namal bakanika sorka senrop ngan ong ka NPP ngan ong ka UDP ka dai borok lang te bobun sien pat ngai tok met ban pej namar baki cu ki kandidat ki baya trelang bat kanika sorka nre ha bladai kum kanika election ki penrem ki keno pat ki ngit kela kawe pat ka parti dan re ha bede bat kanika kam ka cham hi ngas ngoba namar ngai ling pat semlawat adu ka no ka sorkar ka buri ringin ye pej bitang ke ige ke bapau te ha bede bat kanika benta nga penrem namar ba kalong sisa ka cingdu mensim ka bakrau ladaki samla kim yo iki kam ki cham nga kerpat ya kanika sorkar ka banwan baken pej kin kimi syaki samla bakin play kalak kanti ki samla yo kam cham om tanga ka kam korban namal bun sien perlu nga pertu si ki kun samla cho kabri nyu tra bangen nom dai ban ap khmi than ki kam sorkar bangen persang ki kam la chong lu ban nga karpat du korban ka bawan ban thau ki lat kanti kumno ban kentiu ya ki samla namal ba ki samla ki dai ki lawai namal ba ki me ki pa ki pej la ki chong ki kun ki samla ki im kumut ba kata hi dai ki ching im chong kari bat ka chat bereu hi borok we kam pha yo ta dai thap cái ni play la da pula la da pas iya tolong dai thap kam ke suka dai ya ben song sngai play ka la da pula ning ba skor khnang play ro ben start ben ya pula long ya kam suka ta play long ya berta suka dim kit khri khnang kan tai sa da pas makala ki khna pula kan kan long de ke sia la ben ke sia ben kita bom nyu kuar te ki khna pula kila syua tu kuar bi tang ka kam la chang ta sepla la chang tang kalong yelo sam la chang ki simet yino kondong tolong kom ta ki supet ta kom ta hai jom li is te khna pula de ke chi la he la khrau la de ki ba he ba han he Puler barok ki kerdan beber minta hayang lut ki di dukan ki ada belangka laiwan ban tho interview to interview kala long kala he tang ba kloi ki we dek bisa kata ta lapa sang ba le ki we teruk dek bisa ta kum kata he long bayap ji ce bro ka sai yap la sia be tang bisa la danga la hok la danga tho hok interview to apa sispa nak sispa kamak tang ba ong na la kloi gine ro sispa nak sispa jing ai men sim namar ba tharangi tip ba kidan ki breu ki ba kwa ban tep bot bat kidan ro ki bam kwa ban tep bot ma ti na ka benta ki ti perlo ki bam kwa ban tep bot pada ka e jing kentu jong pi ka ba kwa ban ong nam ta suki nda sao ba rim kan ya tep bot man toy su he kai man toy su ra sa ba rim te chia so sat mi la palap ta lok dau ro ka to vi su bang thiệp bút chỗ kia, rồi ông nhà chuyện nó bớt má kia, là sinh chia lúc cũng nọ, lệ cũng nọ, chúng ta. Tiếp cùng cái tôi ta xin này thành chân đi từ cầm, ông sâu cần bậc chân cùng kita. long shani smith ki bri ki yashim benta shong shit ki yashim benta shit hem cùng kita ki bro cần chân xin này thành, lúc cái mình trong mang ông sâu cần cái chân cùng kita. Ông phi năng cầm chân cùng kita, các quá anh bằng anh lịch bớt tăng bạc. Ngam kwa kan bakan long kita ki ba sang chit ki breu ki ba pen kulma ban hasinang hai tha ki ba nda kan ile dik bisa chai kin bang ile kwa hi ba la kulong kunum no ru ba ki pai ba ki de ban mi sakmat ban thep ya ka bot ka hok ka chong pi haman la kun sing don ki kandidat ki ba kum lu ngi don lut don uba start don uba be don uba don pisa don ubom don pisa nrei pensiong no rim ya de le thep ya ka bot ka chong pi namar ka dei ka hok ba ngai scam ba unu buri uba pi chet dei uba bakla dei uba dei bat unu ru uba chop dei ka ching chet ka chung play ngun nomla ban ngau thu bakla ya kata ba mi na la ka chong ka yeng ka sam chung pi thep ba ban ong man thep no ta la ne bonom thep bot kalong ka ba bakla hadu ka ta mi sakmat kum ka ching brio ka chudon ba ong ba ban pej inu brio ru isane asu ta kan ngai yo sngo ba haba la ka chong ka konsumsi sawi ru yo sngo ba pen sung ba nom pen mi kum kita ki kentien kalong ba penduk men siem le se ki rio no ya sat an ni ki kandidat ngasau ban karpat pi mi sakmat ban thep ila ka chong ka bot kum bolong apo nong krong sing don ki kandidat ru prangut mi ngai skam ba uwei na pleng kita pila don ni ka nong man thep la pimon ha uban nong thep uba la pimon uba ar thep balai bat kum ta ter ngai skam ba kini ki ba chop ru penom sngoi ai ki baram ru penom sngoi ai ba ngai skam hi ba chop udai hi ba ublei ula bu banta bat ublei hi ula chiet bat dei tang kata hi ngasngo ba karpat
syarius nong barok kawai jong ni konsumsi bat jong kecelai barok kawai mi syakmat ban tep ila ka jong kabut bat hok jong pi om don manu balak ban pen bor habakum kani ka pot pingat ya kicing persung tu bakla habibun ba an rai mi syakmat ban tep ya ka hok ka jong pi ba ka hok ka jong pi om don manu balak ban khang halari marwai shimet tep ya kabut ka jong pi ha uba pi sgau dan kam bat uba pila ban syane nam ta kalawai bat kalashai em kum kata bat ben kuat para sebut don hari sini puas lah sebut ki ong mai kita kebut habis ke sebamon namar ba tator pen imi kertiang kebelah don like ken serkar betul di bola ya mon sebut sur long nak kumta ta pen imi kebut taman tip cerah no namar bolang sisngai la li thang no we sisngai la thang no we don we bro set lai gala lai sin lo kata barabar sikin hon wan rong yang dah kowe perti si simet wan dah kowe perti simet wan dah kowe perti hak juga yang lang betul bro la kat berkham he katong ได้ประคัดเอียก็จึงล่องจังกีจึงสัญญาละสุดท้ายให้บันบวชละสุดท้ายให้บันเละตั้งแต่ประคัดปัดหาละกระจงก็จึงเอ็มละจงชิมัดปัดตะลองเดกตาแต่บองหับเลยแต่ก็หักละจงดาเรียมดาจบแล้วก็เอบมันชะเตาสุลงเป็นเดียบแต่ในเต็นอีใส่ซอไอ้ตาบะนักปอลเสกปอลเป็นอีดันจะใส่ซอไอ้ได้กี่บาห์บ้านกี่บาละชุเลเป็นยนเป็นdokumenta pak ni hak ben pik khai ken ki bro ki start la kan ne sia nyon ben sia la ben te idon kam ben pik khai te ki bro ki start ki be simpang kum no ban ya lam chai ka ri ki jat ben ro hak lan te ko ba no ban kwan ra ki jing la dul ki ta ki ta dei kan tu le thep ken ka buat ta dei sna ban on thep te ka buat ta dei ban thep ken ka man la chang dera bu syang sa yang ta ka ige jinya pair ha ki election ka ba house na marjar ka thara bat kini ki election ka ba mentahก็จะอยากแพ้แต่น้ำไม่คุยกับพ่อก็จิกลาก็ต้องเป็นหากกี่พ่อกี่บ่มันชัวกับพ่อมันไปทางคณะกี่บริวกี่ช่วงบ่าอุตุบริววันนี้เลยช่วงนี้อะไรบริวเป็นแล้วแบ่งอันนั้นสตาร์มันตาที่กระจุกลากลามันตาก็อุตุบริวจนพิษกันเนาะวันช่วงนี้ช่วงนี้ตาก็จิกลาก็ลิงพิซซ่าให้มิชว่าปัจจุบันดากามอนจำตาดบุญดอกพิซซ่าตาลองมันชัวพิเทมดกับมันจงมันตาบริกิบริบนกระชาเทียมสะเทียตมันจีแต่จะมาเล่นรับมันเทียจีสเทียบเอาสุนมันละจังไว้พิเทบกับมันจงกี่ไอกี่จิงไอจิมุดกี่จงพี่ฮะกับไอเดย์บัดกันนี่กับสรการกับทำไมดากับพี่บิชาริกี่กำจงกับสรการบรินบัดกี่ไอกี่จิงกันลากี่แบบพี่กว่ากุมกี่ปัดบ้าก็ว่าจะกำให้กันลองต้องกำต้องจังกี่กระสีคำบุญกี่กระโหลกคำคันเด็ดกี่ยาลังตัดก็ตากินก็ไว้ก็เป็นกองลูกมีกระสีนิสัยว่ามันเป็นกลายก็ตากินรู้สึกฉัน polisi ที่หากไปได้บัดกับจิงชาทิตจงกับฮอกบันเทบูดมั้งแล้วนี่ก็ตาบางชิมพิซซ่านี่ก็จะกินน้องมิกมันหาตัวพิซซ่าบักได้กันที่กับบ้ายากินน้องเทบูดบักินแหละแล้วก็ตัดชัวกันก็กำชิมละชัวพิซซ่าแต่ประคันมาพิกินกับบ้านกับนี่นะฮะพิซซ่าบักน้ำนกินงาตั้งงาสงชิมละชัวพิซซ่ากันก็กำละกำน้ำกินกับบ้านจริงๆจังหวะตรงที่ไหนมาชัวพิซซ่ากำจุดเด็กกำกับบ้านตัวมันทิศกันก็มาว่าชัวพิซซ่าitu kama ngayok tepio sin balak syah bisa kata pi ban ong ban ya penno ya ka pisah bat kabut kata kadai ka ba la bakla rupa la se bengen daki paj ba ki babit batam nu ki la bakla rupa te kumbal akhir mentah haboro ki celam khala borok wei num de tang ni ka konsumsi karun kata ka cing ong ba la the pisah pi ban ong ban ya pen hi ya kabut bat ka pisah kalong ka ba bakla te ka ai ka ba don kinong yarap kinong let's say habakum kan ni kapon ngin mla ban len kidon kinong yarap ki ba bon ba da ka bon kan lenti ngasngo ba kata ka cing yarap ka syong ha ka cing kren utrai ubasim bat unong ai lara ban ong hi ban ya pen ka pisa bat kabut ka long rupa ka ba bakala hadu kata nre habide bat cing sim ki lat cing yarap ki ba kibriu ki yo hi ngasngo ba kata ka syong bi ka cing kren marmet ki yeng ki ba kendu bat utu utrai jong kakam namar ba pi ngai i ba bon ba ki du jing kan ban ngai i ban pech chaknika cela batang ko konsumsi la chong namar bon sien hi na ki MLA ngim la ban len ki chuplat hi ya ki skim kerpang swanam ta ki no kersan la chong katang ngim la ban len ngon dok ti ni nor ngin pas ki we pat ki konsumsi ki kan kum tai dei na kata ko ba penduk mersia mi ki we pat ki paj ba ki balui ki badon kam ki batrang ki basliang nganom ong bakin nganom presit lan nganom ong bakin pinya shim ye pisah ban pinya dia ya kabut ke chong PM kata kalau lupa ka babakla nrenga sugar pat
ba leng ba kan ni ka kon swing karpat ba ya unu kon dit bocop la se ba ben pet lem nam ta ka bah kamet ba nam ta ka ri ba kecalahi bro kowe Bah sino menta sing ong skina kuat ngan yok putpat nanai sini. Mana pun apa putpat dah beladap dia. Apa tu beladap. Bisa long baik menta election dah menta long sia thiet baik dah. Yang kepor long pendap soi pelala chong beladap thiet. Yok putpat hai. Yok suara. Lakot. Sai sadien ke thai. Kruik spang. Kambah thế. Nomor ba adalah sia thiet tang menta ke en ki benci hadian pak. Yo mat cing ya mo nomor la sim no ik bisa ka ba menta ta. Ya ka ba de hok pat ben yo ka ba hadian habut pak klum yo syu. Te la da yi biej no ka ba menta ta long ka wan cing ya kan hadian habut. Da mi kin kata ke cing ya kung winong kini ki snai menta mo. Ki kumbong ki kon ki te ki yo kam yo cham re bilia de ki cing biej yi ki me ki pa. Bi la sim no tai ka ba yo no menta. Berkat re kalau ki kon ya ka en ka ba de hadian. Bahara thiet bahara ka mon la chang